Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki paidbah kiba la dap da ka jingbitar halor ka jingshah kem jong ki lai ngut ki samla Khasi na ka shnong Sabuda ha ki pulit Assam, ha ka sngi ba ar jong ka 12 tarik u bnai Ïaïong 2022, da ki spah ngut ki paidbah nongshong shnong kiba shong ba sah ha ka shnong Sabuda bad na ki shnong kiba markhap bad ka jylla Assam, ki la pynlong da ka jingïakhih paidbah ban dawa ïa ka sorkar Meghalaya ba ka dei ban tuklar mardor khnang ban pyllait ïa kine ki samla Khasi kiba dang don mynta ha ka kti jong ki pulit Assam. Kine ki lai ngut ki samla ïa kiba la kynnoh da ki pulit Assam ba ki thmu ban ïang ding ïa ka jingkieng ha wah Umler, ki dei ïa kiba la tip kyrteng kum u Barson Lawai, u Standing Khriam bad u Dispar Mukhim. Ki paidbah jong ka shnong Sabuda ki la kynnoh ruh ba ki pulit ki la shu kem ïa kine ki lai ngut ki samla khlem kano kano ka daw, bad ha kajuh ka por ki la kynnoh ruh ba ka jingdon jong ki pulit Assam ha ka shnong Sabuda ka la pynmih ïa ka huri hura na ka por sha ka por. Sngew kumno ba shu hi ra sma ban siat ki haba leh hi ra pynlait kumno kumno tang shu ïaleh lynti ki haba wan ki na thaw shangkai ïa shang pangat ki ïaleh thut doh thut jong bam ki sha khlaw te. Shi hi mo bat sah ki sha te. Shu lap sha lynti shu kem ki kam ba kem mrad te. I ka ki kmie ki khon na ïing te sngew kumno is te. Mano ste ban peit pat i khon ki te mano ban sa ban cha ban da bat sah ki sha te. Haba khlem leh ki kumno kumno haba tang shu leh shu wan ki la ka kam la ka jam la jong ki te. Shi ban pyllait noh ki se. Ngam lah khlem da pynpaw ïa ka jingdon ryngkat ka jong ki. Hooid haba ngi leit, haba ngi thmu ïa kaba ngin leit sha ka khyndusoh kaba dei ka Meghalaya. Kumta ngi shem ba ha katai ka jaka, ha kine ki outpost jong ka Assam ki don ryngkat bad kine ki pulit jong ka Meghalaya. Ki ïaid ryngkat ryngkat bad ki, bad kumjuh ka Meghalaya ruh. Nga ban jur ïa kane ka kyntien ba ka Meghalaya ruh ha kano ka rukom ba ka ïa sla lang bad ki pulit Assam ïa kaba kin khang dam ïa ngi ki nongshong shnong ban leit sha ka jaka kaba ngi mut. Na ka liang jong ngi kum ka shnong, kane ka dei ka sngi kaba ngi pynpaw sha ka sorkar ba kan tip bad kan ïohi ba na ka liang jong ngi ki nongshong shnong ngi pynpaw ka jingsngewsih bad ka jingïam briew kaba kthang ha kane ka sngi na bynta ka jingshah kem kine ki lai ngut ki nongshong shnong. Bad kine ka sngi ki long kmie ki long kpa, ki samla, ki tymmen, ki hep ki barit ki ïoh ban sakhi lang kane ka sngi ba ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba kthang bad ngi pynrem ruh ïa ka sorkar lada long ha kane ka rukom ba ngi ki nongshong shnong kiba shong ba sah sha kane ka jaka na ka por sha ka por ngi shah ñion beiñ ha ki bor jong ka Assam. Hynrei kane ka jingkylli na ka liang jong ngi ki nongshong shnong bad na ka liang jong ngi paidbah hi baroh ba naduh ka 6 tarik jong une u bnai ba la dep ba la don ka jingkhang dam ruh ïa ngi ki Khasi kiba shong ba sah sha kane ka shnong, sha kane ka dong ka thaiñ. Bad ngi buh ruh kane ka jingkylli ba ka sorkar kaei ka jingmut jong ka haba ma ngi Khasi ngi don ha kane ka dong ka thaiñ ngi lah ban ïaid ban ïeng. Hynrei haba ngi ha kine ki khyndiat sngi pat ngi ïohi ba na ka liang jong ka bor Assam ka lah ban khang dam ïa ngi Khasi ban rung ban mih ban leit thied leit die shapoh Meghalaya. Hynrei haba ngi ïohi pat ïa ki Nepali kiba shong ba sah sha Umlaper, Umwang, Umpoklong, Umsohphoh kumta ter ter. Baroh shi sngi ki lah ban ïaid ban ïeng haduh ka por mynmiet 10, 11 baje ki dang lah ban ïaid ban shang sha wah sha neng ha ka jingïaid jong ki. Hynrei ma ngi Khasi pat wat tang ban leit ban thied ïa ka jingthied ban leit die sha ïew sha hat ngin ym lah. Hynrei na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ngi buh kane ka jingkylli ka sorkar kaei kane ka jingleh jong sorkar ba ngi kwah ïa ka jingshai. Lada long ha kane kum kane ka rukom na ka liang jong ngi ki nongshong shnong ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba kthang ïa ngi kiba shong ba sah sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Liang jong nga kum u rangbah shnong nga pynpaw ïa ka jingsngewdiaw ïa ka jingsngewsih ha kane ka por kaba mynta na ka liang jong ngi ki nongshong shnong sha kane ka dong ka thaiñ jong kane ka border area kiba hap sha kane ka block 2. Nga pynpaw ka jingsngewsih namar ba mynta la saw san sngi la kumba shi taïew ngi la shah ban khang dam da kine ki bor jong kine ki bor arliang na ka liang jong ka Assam kumjuh ruh na ka liang jong ka Meghalaya. ngi la shah ban khang dam, wat tang ban leit ban wan, ban thied ban siew lane ban leit donkam. Wat ha ka pang ka shitom ruh, mut ba ngi hap ban pan jingbit, ngi hap ban pan bor. Mut ba na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong kiba shong kiba sah sha kane ka border, sha kane ka thaiñ, mut ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia, ïa ka jingsngewsih tang na ka bynta ka jingïabakla jongno jongno kaba marwei lane arngut kumto. Hynrei ki la khang syndon ïa ngi kum ki paidbah. Ngi la sngew kumba ngi ïadon kti lang, ngi la sngew kumba ngi ïadon daw lang ha kane ka bynta. Ha ka jingshisha ïa kino kino kiba don daw lane kino kino kiba don kti, ki dei ban wad lane ki dei ban kem, ban bishar, ban tohkit lane ban kylli ïa kita kiba don ïa kano kano kata ka jingïadom ïamai lane ka jingïashoh ïadat. Te hynrei haba nga ïohi pat mynta ki leh tang kine ki katto katne ngut ka jingïabakla ha ka jinglong briew man briew ka jong ki. Hynrei ha kane ka por kaba mynta ngi i ba long ba wat ngi ki paidbah ruh ngi sngew kumba ngi don kti lang ban leh ïa kane ka kam. Te na ka liang jong nga u rangbah shnong nga kyrpad ïa ka sorkar baroh arliang ba kin sngewbha ban pynbeit noh ïa kane ka jingeh ka jong ngi sha kane ka dong bad ka thaiñ namar ba sha kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi. Te nga kyrpad ha khmat jong ka sorkar baroh arliang ba kan sngewbha ban ïa pynbeit noh kham kloi na bynta kane ka jingeh ka dong bad ka thaiñ jong ngi. Kum u riew rangbah napoh ka shnong Sabuda, nga kwah ban phah ïa kane ka jingtip lane ka khubor ha kane ka por. Na ka bynta kane ka jingjia kaba long naduh ka 10 tarik haduh mynne ka sngi. Namar na kane ka jingjia kaba long hapoh jong kane ka shnong kaba don ha kane ka jaka markhappud jong ka border Meghalaya bad Assam. Te halor jong kane ka kam kaba pynlyngngoh ha nga kum u riew rangbah jong ka hapoh shnong ka long ba balei ba kine ki pulit jong ka Assam kiba don hangne hapoh Sabuda ha kane ka miet 10 tarik ba ki la kem ïa kine ki khynnah kiba hapoh shnong lai ngut. Bad ka jingmih jong kine ki khynnah ha kane ka step jong kane ka 10 tarik ka long ba ki mih na ïing ban leit ot ïa utu u ñiangkseh. Bad hadien kata baroh shi sngi ki ïa rung sha khlaw. Bad hadien kata ynda la miet katu ka por ki la wan phai bad la lap noh slap. Te mat halor ka jingslap jong kane ka pyrthei, kine ki khynnah baroh lai ngut kiba ju ïa mlien ban ïa mad ïa kane ka jingdih. Te lehse ha kum kane, kine baroh lai ngut ki la ïa mih na khlaw bad ki la poi sha Umklong, sha jaka ba don kane ka jaka jingpynbuaid, ki la ïa leh ïa ka. Bad hadien kata, ha kane kajuh hi ka sngi kaba kine ki khynnah ki la mih na Umklong bad ki la ïaid ha une u surok uba ïaid nangne na Sabuda sha madan Umwang. Na Umpaklong ki mih, na shnong Umpaklong bad katto katne ki poi ha khmat jong kane ka shnong. Ki la ïakynduh ïa kine ki pulit jong ka Assam kiba sah ha Sabuda. Te ha ka jaka kaba la jan poi ha ka lad kaban ïaid shortcut sha Khlieh Umwang, ki la kem noh ïa ki. Bad hadien kata ba ki la kem, kaba pynsngew ïa ngi ki nongïalam hapoh ka shnong ka thaw ka long ba kine ki pulit jong ka Assam, man la ki por ngi ju ïoh ban ïakren ïa kino kino ki kam ki jingïakynduh ha ka imlang sahlang, ha ka ïaid ka jeng, ha ka dei hapoh shnong hapoh thaw. Hynrei ha kane ka por pat ki la rah ïa kine ki khynnah lai ngut kim shym la don jingpyntip ei ei wat sha ka bor jong ka shnong ruh. Te haduh ba ngi pynpaw kein ka jingsngew lyngngoh kaba khraw ka long haduh mynhynnin mynstep por 10 baje ei ei ngi dang ïoh ïa kane ka jingtip. Hadien ba ngi la mih na ïing ba ngi leit wad ïa kine ki khynnah namar ba kim shym la poi sha ïing. Ngi leit ban wad ban ïakynduh ïa u IC hapoh Mawlasnai. Hadien kata ngi la ïoh ka jingtip ba la rah ki pulit Assam. Lyngkot lyngkot eh ha kane ka por ïoh jingtip ïa kane ka jingjia na u IC na Mawlasnai. Te ngi la ïa pyrkhat bad hadien katto katne por ngi la ïakynduh ïa u MDC ba long u Bah Charles Marngar ba la wan ban ai mynsiem ruh ïa ki longkmie kiba ha ïing ha sem na ka bynta kine kiba la shah rah ha kine ki bor jong ki pulit Assam. Bad hadien kata ngi ai ka jingsngew ïa u MDC jong ngi, jong ka Mawhati constituency uba la shim khia lem ïa kane ka kam ban ïarap na ka bynta ki briew ki jong ngi sha kane ka dong bad sha kane ka thaiñ. Ym tang ha kane kaba mynta, ka long na ki por sha ki por u ju don ryngkat ban ïarap ïa kine ki jingeh kiba ïakynduh ha kine ki dong bad ki thaiñ ki jong ngi. Hadien ba na ka liang jong ka Synjuk ngi la ïoh ïa ka jingtip kaba ngi ïoh mynnin ka 11 tarik kumba 10 baje shiteng lane tam ei ei. Ngi la ïoh ïa ka jingtip ba kine ki samla rangbah kiba don hapoh shnong Sabuda ki la shah kem noh ha Assam ha ka miet 10 tarik. Te na ka liang jong ngi kum ka Synjuk ma nga bad u secretary jong ka Synjuk hi, marmar ngi la mareh noh shapoh outpost kaba don hapoh Mawlasnai ban ïakynduh ïa u in-charge jong ka. Te ngi la ïoh ïa ka jingtip kaba thikna ba ïa kine ki khynnah la dep ïa ki ban kem da ki pulit Assam. Ba la dep ruh ban leh ïa ka medical test ïa ki. Bad hadien kata la ïoh ïa ka jingtip ba kine ki khynnah la rah noh ïa ki shapoh Ulukunchi. Te na ka liang jong ka Synjuk ngi la pyntip ïa kane ka kam ba ka don kaba kum kane ka jingjia kane ba kan ym khih halor kane ka issue kaba ngi don mynta na ka bynta kane ka jingjia kaba la kynat ha ka jingsngew jaitbynriew na ka bynta kine ki dong Nepali bad ki Khasi. Na ka liang jong ka Synjuk ngi la leit noh mynnin ïa ka kti ïa ka jingthmu jong ngi ban kynduh ïa u SP bad ïa u DC. Te ngi la ïakynduh ïa u SP ha ka jingdon ryngkat jong ki riew rangbah na ka shnong, ma nga bad u secretary jong ka Synjuk. Ha ka jingïasynran lem kaba don ryngkat bad u MDC jong kane ka thaiñ, u Bah Charles Marngar. La ïoh ban kren ïa kane ka kam. Bad na ka liang jong u SP u la ai kane ka jingmut ba katkum ka jingshisha ka don ka hok ka raid kaba ïeng na ka bynta ka hok long briew man briew. Te ka jingshisha ba u Assam un aiti bad un hand over noh ïa kane ka case shapoh ka jylla Meghalaya kaba hapoh Ri Bhoi District. Te ngi la ïakren katto katne bad hadien ba la mih na ka kamra jong u SP ngi la ïarung hapoh DC. Sngewbok ba u DC jong ka Ri Bhoi u don ha ka shuti. Ïakren na ka bynta jong kane, te na ka liang jong ka Synjuk ngi la thoh ïa kawei ka jingkyrpad ba na ka bynta kane ka case hi, lada dei ba na ka liang jong ki police Assam ki la dep ban register kane ka case, kin sngewbha khnang ban ïarap lem na ka bynta kane ka jingeh jong kine ki longïing, ki lai tylli ki ïing kiba ïakynduh ïa kane ka jingeh. Ka case kam ïaid hi la ka jong ka case. Ka aiñ kan peit hi la jong ka aiñ. Te ngi buh ïa kata ka jingkyrpad lem bad kata ka jingthoh. Lada ka long kaba lah, kin don ka jingpynbeit ba ïa kine ki lai ngut ki samla ba ka bor district napoh West Karbi Anglong kan sngewbha ban hand over noh ïa ka shapoh Ri Bhoi District. Te ka court jong ka Ri Bhoi kan shim ïa ka statement bad kan pyndep ïa ki kam baroh. Na ka liang jong ngi ki nongshong shnong, kumba nga la ong ïa phi bad kumba kiwei ruh ki la ong lem ïa kane, ba naduh ba ki kem ha ka miet 10 tarik haduh 11 tarik ha ka por 10:10 shiteng ngi dang ïoh ka jingtip. Haduh ba kine ki khynnah ki la poi shapoh Blue Country. Ngim lah ban tip ïa ka jingshoh jingdap jong ki. Tangba na ka liang jong nga haba nga peit pat ha katu kaba la paw hapoh ka media, ngi i ba kine ki police Assam ha ka por kaba ki rah ïa ki, ki da teh ruh tyllai ba heh, katu tyllai teh kali, tyllai teh ding kali. Te ngi i ba kane na ka liang jong nga, na ka liang jong ngi kum ka Synjuk ngi pynrem ba kane ka hok longbriew hato ka case kaba ki pynngat, hato kano ka case kaba ki lah ban teh ban khum kumto kumba teh balang ban teh ksew ïa ki briew. Namar ka raid ka jong briew hi la tip ïa ka ba kim dei ban teh ban khum. Ka dei tang kata kaba nga kwah ban pynshai ha kane ka por. Te kata ka jingbym jingshoh jong ki te namar ba nga ong ïa phi, namar ba ngim shym lah ban tip wat tang ba ki la kem la rah ïa ki lai ngut ki samla ruh. Em katkum ka jingshisha ngi la ïoh ïa katu ka number case kaba ki la buh hato. Haba peit ïa katu ka number case hi ka dei ba ki la thoh beit ba ka sabut ka la long kaba thikna ba shai. Haba peit katkum ka case number kaba ki ai. Ha kaba ngi peit pat, ha kaba ngi kylli pat ïa ka sabut pat, ngi i ba kim don kano kano ka sabut. Ban proof hi ïa kane ka jaka bad ngi nud ban ong ba haduh mynta na ka bynta kane kaba ki ong ba kine ki lai ngut ki dei ki nongthang ïa kane ka jingkieng kaba don hapoh Wah Muller. Bad ma ngi, ma nga lem bad ki rangbah ngi la leit ban peit ïa kata ka jingkieng, ngi i ba kam don dak ei ei. Te nangno kin ïoh ïa kata ka proof ba kin pynshisha pat ba kine ki dei ki nongthang jingkieng. Kaba ar ngi sngewthuh ba ïa kine ki lai ngut la kem ïa ki nangtai napoh jan jong ka shnong Upoklong, kaba don kumba 1 kilometer shiteng lane hapoh 2 kilometer. Bad ba kin pharep pat ïa kane ka kam ba ki dei ki nongthang ïa kata ka jingkieng. Kane ka long ka jingkylli kaba ngi buh ruh ïa ka ha ine i bynta bad i mat. Te nga sngewbha ban ong ha kane ka por na ka liang jong ka sorkar Assam lane ka sorkar Meghalaya, nga kyrpad ba kin sngewbha ban ïa khmih bha ïa kane ka kam. Kam dei ba kin shu blame tang namar ba dei kiwei pat ki jaitbynriew. Ngi i ba kane ka ktah ïa ka ktah mat ïong na kawei ïa kawei pat ka jaitbynriew.